jingwan jong ngi mynta na ka Meghalaya Asha Workers Union hangne hapoh DC jong Ri Bhoi District Nongpoh, ka long beit ba hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingtip na ka ïoh ka shithi na ki ASHA ba ki la shah weng kang, shah weng shah pynduh kam noh na ka order jong DC lyngba jong ka DMHO. Te ngi sngewthuh hadien ba ka long beit ba ngi la dep ïoh ïa kata ka shithi, ngi la ïoh lum ïa kita ki jingpyntip na ki ASHA ba ki la shah pynduh kam. Ka long ba ngi kwah ban ïakynduh ban pan jingshai na u DC ba lada DC i lah ban weng sngewdon ïa ki ASHA kiba low performance, kiba ngi tip ba ka jingweng ïa ki ASHA ka long ba ki low performance lane ki duna ka rukom trei. Te ngi kwah ruh ba na ka liang jong ngi ban shai ba lada DC i lah ban weng ïa ki ASHA kiba low performance, balei im lah ban solve pat de ïa ka problem ba ki rangbah shnong ki weng la ka weng ki ASHA, wat la ki dei ki ASHA kiba trei bha ruh. Kim lah, namar i DC im lah ban solve kata problem kat haduh mynta ruh. Te ngim tip i DC i leh kumno, tang ba ka dei tang kata ka bynta ba ngi kwah ban pan jingshai na i DC hangne Nongpoh. Te hynrei hadien ba ngi la ïoh ban ïakren markhmat bad i DC mynta ka sngi, i la dep pynshai ïa ka meeting kaba i la dep shong bad hapoh DMHO Ri Bhoi District hi, ba i ong ba la san bnai mynta ngi la shong, ngi la ïa screen bha ïa ki ASHA, katto katne ki ASHA ki bym trei bha, kiba low performance. Ka dei ka long beit ba i ong ba nga la dep ong ïa ki, i la direct ïa ka DMHO ba kin ai shuwa da ka warning letter lane da ka jingpyntip ba kin sa shah weng kam lada kim perform bha ïa ka kam. Te kata ka dei ka bynta, hynrei mynta pat de ka long ba kaba pynsngewsih ïa ngi ka long ba ngi ïohi mynta ba ka wan direct beit napoh DMHO ban wan beit ka shithi ka wan beit ha ki headman, ha ki rangbah shnong. Ym dei direct sha ki ASHA ruh ban weng kam. Kata ruh ka dei ka shithi ban weng ban pynduh noh sngewdon ïa ka kam. Bad sa kawei ngi kular hangne ka long beit ba ngi kyrpad na i DC ka long beit ba haduh mynta ba ki ASHA ki la shah weng kam, i dei ban pynïoh beit ruh ïa ka bainong jong ki ba ki la dep trei, ba ki la shah weng kam. Kato ka kam kaba la dep trei mynta ar bnai, lehse ki don ki bym pat ïoh lut baroh khoit, ki dei ban ïoh biang ïa ka bainong ba ki la dep trei. Halor ka jingtrei kam jong ki ASHA, namar ba ngi sngewthuh ki don ki ASHA kiba, lehse ki jingeh kiba bun sien ka long ne. Ki don ki ASHA kiba sngewkut incentive. Hooid, haduh mynta ngi, ba kine ki bnai ba la dep ngi la ïakren shaphang ki incentive, ka state ka la ïarap hi kata. Te ki don ki bynta bynta ba ki incentive sngewkut ar bnai, lai bnai, teng teng ki ASHA ki hap ban wad kam da kawei extra source of income namar ba ki hap kyrshan ki ïing ki sem. Te ar bnai lai bnai ki don ki bynta, ki don ki bnai ki sngewkut. Te kim banse, te tang lyngba jong kata ruh ki ASHA ki hap ban wad kam da kawei ban kham pynsuki noh ïa ki kam ASHA ruh ka don ka bynta kata. Ki don pat de ki ASHA, ki don ki jaka jaka ba kham long shah nongkyndong bha. Te kim lah ban ai report man ka bnai ruh, ka dei ka network problem. Ki hap ban wan lada ki duna ka kham jingïoh khyndiat tok, duna tang shi bnai ruh ki la sngewduna pisa ba ïoh ba rit te mo. Te kim lah ban wan shapoh city ban wad network. Te kata ruh ka dei ka problem. Nangta shuh shuh ka dei tang ne ba ki ASHA teng teng ki don kiba, ki don pat de ba kim don assistant. Lehse don kiba ha ïing ba sem ki pang ki shitom, kin hap ban peit 24 hours ïa ki, namar ki hap sumar hi ma ki. Ki don pat de ki ASHA ki bym don kpa ha ïing, ki hap sumar hi ka ïing ka sem, lada pang ar bnai lai bnai. Hynrei ngam ong pat de baroh ki ASHA kin lap da kita ki daw. Ki don hi ruh, lehse kin don ne katto katne ki ASHA kiba shah weng ki lah shisha, ki lah leh shuh, kin mar ba kumba la ong i sir mynta, kumba la ong i sir DC mynta ka long beit ba lehse kin don ki ASHA kiba kham performance, teng teng la don la phra bnai khyndai bnai ruh, kata ka long ba ngim lah. Hynrei ki dei ban trei ruh ka kam. Tang ba ka dei kata ka bynta kaba ki don pat de kita ki daw kiba ki ASHA ki kham duna ka performance. Tang ba long ki don pat de katto katne ba ki lap shisha ba ki duna, hynrei ka warning letter lane ka shithi ki dei ban ai, kin khnang ba kin lah ban perform, lane kin pyrkhat kano kano ka lynti ba ki dei ban shim, kin sngewthuh kim lah ban leh shuh ïa ka kam. Te ki lah da kaba suk, kan ym pynsngewrem ïa ka jinglong briew kai. Kaba sngewrem naduh ba sdang ki la shim khot kumto, khlem appointment, khlem da ïoh, khlem da shim, te wi kano ka exam mynta la mon ban bret, bret la ka bret, ïa ki ASHA kick la ka kick. Te kata kan ka bynta ka long beit ba ngi sngewsynei kan namar ba kum mynshuwa ki khroh, to wan wan pynbor ïa ki ASHA, man ki shnong pynbor ba kin shim ïa ka kam. Ynda mynta da por kick pat ki kick la ka kick, khlem kano kano ka jingtip ïa ki prior kata ïa shuwa ka por kan. Te kata ka dei bynta ba sngewsih na ka liang jong ngi. Hynrei ka la shai ba na i DC ruh i la kular ba nangne shakhmat lada ka don kum kata ruh ngin ai shuwa da ka warning letter lai bnai. Lai bnai shuwa ïa ki, ngin pyntip ba ki dei ban, ba ngin sa shah weng lada phim perform ha ïa ka kam. Tang kine.